Khublei shibun ïa phi baroh kiba ïai peit ïa ka channel jong nga. Mynta ngan pyni sha phi kumno ban sngap radio ha ka phone jong phi da kaba shu on ïa ka data bad ym donkam ban plug lane ban connect ïa u earphone lane u headphone. Te ngin download shuwa ïa u app News on Air lyngba u Play Store ha ka phone jong phi. Click ïa u Play Store. Hangne ngin type News on Air. NEWS ONAIR. News on Air. To ne News on Air. Te download ïa une u app News on Air ha ka phone jong phi. Sa install ïa u. Te nga nga la dep download lypa, ngan shu open ïa une u apps. Shu open. To. Te ban sngap ïa ka radio katkum ki jylla jong phi. Click lyngba jong kane ka dur radio lane kaba green lane click ha kine ki lai tylli ki line shaphang kadiang jong phi. Sa click ne line, click, sa click ne live radio. Click to, te kin sa wan la ka jong jong ki state bapher bapher. Sa wad ïa ka jylla Meghalaya khnang ba ngin lah ban sngap ïa ki jingrwai Khasi bad ruh ïa ki khubor kumba ngi shait sngap mynshuwa ha ki radio ki jong ngi. Hangne ha Meghalaya, click hangne Air Shillong ba ngin ïoh ban sngap ïa ki jingrwai lyngba ka All India Radio Shillong. Air Shillong, to click, to. Ïoh ïa ka station jong Air Shillong. Te phi sngewbha pat sngewbha ban ïarap lem ïa ka channel jong nga da kaba share, like bad subscribe. Khublei shibun.